Ka jingjia kaba sngewsih ka la jia ha ka step synñia jong ka 12 tarik u Naiwieng 2024, ha ka por kumba 1 baje eiei, hapoh ka shnong Ri Myniar, kaba don ha ki thaiñ Maweit ha West Khasi Hills District, ha kaba uwei u nonghikai skul uba la 50 snem ka rta u la duh ei ïa la ka jingim hadien ba la suba jur ba u la shah pynïap dusmon. Ïa ka met jong utei u nonghikai skul uba la tip kyrteng kum u Boxstar Sohlang, napoh ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng, la lap hynne ka step kaba la thiah lyngktar ha katei ka shnong, ha ryngkat ka jinglyngkien ka snam namar ka jingshah ot da ki kynja tiar ba nep na u pdot. Bad halor katei ka jingjia la suba jur ruh ba u runar uba la shim ïa ka jingim jong utei u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Piswell Langrin. Ki tyllong khubor ba la ïoh lum ki ïathuh ba ka la don ka jingïadih kiad hapdeng kitei ki arngut ha katei ka miet, kaba la mih ruh ka jingïakajia hapdeng jong ki, kat haduh ba utei u Piswell Langrin u la pyndonkam syndon da ka kynja tari ban ot na pdot jong utei u nonghikai skul haduh ba un da khlad hashen. Ïa utei u runar ki pulit ki la ïoh ban kem noh, bad na ka liang jong ki pulit ka Crime Scene Unit bad Forensic Team napoh Shillong ki la hiar kyrkieh sha katei ka jaka ban jurip bad tohkit bniah halor ka jingshah pynïap dusmon jong utei u nonghikai. Bad hadien ba la dep ïa ki jingdonkam baroh, la rah noh ïa ka met jong utei u nonghikai sha Civil Hospital Nongstoiñ ban leh ïa ka postmortem.